Upresiden kaseng samla hima langren uba PS lingdo ulak keno ye kidukat ka management board pergi bayeng asam jumpa iem nang tes iem yong ki bakrashane uba PS lingdo kum presiden wating kranting ye kidukat ka management board halo ka jing keno jengki bola ye lamba kalai ki padba ban persya ye ka jing mi ki atli ki bosen syar ha ka hima ulang shushu bha ban cha keno nong ye lamba kala ban ye ka ba aila de ka buj menderi ban wasen syar biang hapo kari kasi ula benda bakam syam dan kata kajing yalam bakala ya upai ba na marhashwa kajing pak soy ki pai ba ban penrami kajing le don bor usiem ban pa paweng ma dor ye kajing mi ati ki bos sen syara po kahima ka balong bi anya po kari khasi ka bakata ya kari ti ka dustur ladan ke public meeting ba public rally ka balong hardly ki jaka ha kan rio bat kanyo terek ubenai Jun aja apula ya karai ban dawa her shukino usiem nang tesim yong ban weng no ma dor ka management board na po kahima sa season 4 da kemensim ke pasnyau kia ngam kwa ba kum ki pajba kita ki henman ki para hang ne po kabri nyau trep kumju ki henman ki para ki badai kita ki khun ki hajar hapo ka himalang rin kin sya yalam bakla lane ki sya pensotu bakla ha kita ki riusim kabu hang ne hapo ka imlang ka salang kajing sya keno ba iba PS ide biru baya lambakla ngim ngau persyu ya kata pilayu ihi kat nusin ngala sya tan hapo sardar kat nusin ngala sya pengat kis tang baha bekut ka kut kam pediang ya kata ka ong bakam don ya ka proper evidence but ka dismiss no e kita te ngangaj scam bangam dakwa ban pensai company e kita henry ban yang hi ban keren ya kimat ki jura jong ke imlang ka salang jong ke ribe ke jaj benriu jong ki it ki hima nginem la hiru ban lat yakum kita kumba ki samla jong ke jaj benriu ki syat pensengau hangi ba haba ngidon ye ke jingkit klik nam ta ke ribe ke jaj benriu ngila dai lupa ban bu ka kejat siliang sepok jil tingim soper ya kata lada kapur kadawa bat kapur kasya nakaliang jonga ngapdiang sobhai ka bakum kata te hendrai ngam kwa pat ba phi kum ki pat ba phin sya elam bakla ngam kwa kadon ke jing ong kadon ke jing keno kadon ke jing kentho nakaliang jong ki kato kaningut nakaliang jong ki dukot jong ka management board nakaliang jong ki family members ki jongki ban yo ban pensotu baklai ki pajba da ka baong ba ba PS u yalam baklai ki kun ki hajar ngasu kwa ban pensai tangkani hashwa bangin move sya upajba lani hashwa bangin move sya ka discouncil ngila don ke jing syong perkhat katu kat ni ki para samla rengkat bat kiri urang ba habaya dei bagi jing siau kia ya kata ke jing wanra ya ka but sensyar mender hapo kahima ka jongi bat ngila ban ong baka hima langrin ru kedai kashi benta jong kejat penriu tela dangi duno ya ki it ki hima hapo kari khasi syai ngin singan kata kari bekejat penriu ke jongi te dei halor kata ka nongrim ngis ngau tu ba ka jing wanra ya ka but sensyar mender hapo ka hima langrin da ka ba phia ya ki bor sensyar haki ar benta ni kom kita ki samla bat kita ki riurang ba ki badon jingkit kli ngim ngaula ban pediang dalai leiru ya ka bakum kata ngila rai bangin lek hakmat jong upat ba bat ngila lek haka khat riu tarik hapo ken sosan khat nyau tarik hapo plang dilon ha ka ba daki hajar ngut ki pat ba ki tut ha ka tei ke jing pensai bat ke jing pensotu pat ba nakaliang ka jongi da ka general meeting rengkat ke jing ya rally ban condemn ya kata ka divided authority kata ka but sensyar mender ka ba implement ha ka wei ni ki hima hapo gari khasi ka balong bat ka bala sedang menta hapo ki hima langrin ni condemn persya ya kata ka management board ni condemn ya ka jingle don bor jong usim da ka ba thau ya kata ka management board te lada ki dekot jong ka management board menta ki keno baong ba uba PS marwei u yalam bakla ki pajba te wat ju keno ya uba PS hanrei bu jingkeli ba hato yalade haba pi lek pensotu ya ki pajba ban form ya ka management board bat ban penram ya uba PS hato pi lek da ka sur jong pajba da ban pensai lengba
kajing pensai pat ba lane pilet kom ki nong tu ki nong lute kom ki mensono sya ki ying ki sem rengkat bat ki bai sana ki bai biskit ba pi ai na benta jongki sakawai nga kwa ruban kentu hang ni kalong wat sim kabu se tang namar ba ki pat ba na snong jong ke himalang rin ki long ki briu ki baduk ki ba jenjar ki bembiang ka bela ka sengi pimut ban sim kabu no ingi da kata ka rukam ngam la ban pediang ka bekum kata lata PUE ba ki pat ba na snong ki kun ki ajar pok ke himalang rin ki dang long ki briu ki ba sadin ki dang long ki briu ki ba syam jenjar ki dang long ki briu ki baduk to se ngin ya persang ban ra ya ki sya ka wei pat ka benta bangin kentiu ya ka imlang ka salang rengkat ke jing penne ya ki riti ki dustur hapok ki it ki hima om bangin ong ban snai ka management board bat ban yo nong tang wei arngot bat ka jing snau kia ka bangimi hadin ka long ba hadin bangi yo ya ka RTI om dei bangi kren thala klem ka jing pensisa ngiyo da ka RTI bat haka RTI ngilap bangim syam don shu ya ka hima ka jongi mano bum syau kia habang yui ba ka hima kam don shu hang ne po kejat benriu ngim don shu ka hima bat PUE bat pisaki ba la tho sai kedar ong la release ya ka pisah jong ka land compensation ka pami na kejing ai kendau ka sarkar ban sna surok la release ha ka management board te ka basyo lingo kalong ka jingkeli ka bangibu syai ka himalang rin ka don bat ni UI bat ni sakiru wat EEM jong ka elaka hapo ka KSDC ba PNCM kom ubriu bodon jigit kli u pensai hang tu bat Ukraine menah ka tu ong ba at least ka bor jong ka hima lani ka authority jong ke hima kam dei ban serandarno hagi wei pat ki komiti tingi so tu sai ba kini ki kentin ni so tu ba ka kata bat ka khia du kata-kata ka kata bat ka khia du kata-kata ban serandarno ya ka bor ka ikhtiar jong ke hima sya ke komiti ka long ka babakla bat lada kom ki kun ki hajar ngiu i ka bakum kata hatu kam dei ka jingkit kli ke jonga bat jongki ban ya mi syakamat bat hadin bengi penlong ya ka public rally ka public meeting ha ka khat riu bat khat nyau tarik ngiyo ya ka jing ya soi pat ba ban khliap no ya kata ka buts nishar mender ya kata ka management board da ka sur jong pat ba ka bangiyo kumba khat aspa tam khat lai spa ngut kita ki klik senrang khat prasnem bat balingi paksan ya kita ki klik senrang khat prasnem namar bakat kom ka akarul jong ka himalang rin ka long ba tang kita ki klik senrang khat prasnem ki don ya ka hok ban jet bat ban thungs im ki don ya ka hok ban penrem la ne ban pen klem im ru haju ka por te ni siau kia si benta ya ke jing persang jong ki ban ya lambakla suong ba let's say itai MLA ilong ibriu ba bahabat iba jensur mensim bat iba jamnut banda dei ki briu ki bamlaksa ya ke jing ya lambakla ngatrai ila dei ban ai da ke jubab ka pateng persya ki ha ka bagi keno baon ong ngi kum ka seng samla ngi kum ki riurang ba jong ka hima ngi let sau pat ba da ka boong ba ya ka ni ka jing phak soi do MLA ngim syam yo ya ka bakum kata ngim syam kren ha ka bakum kata badla da phim ngat ya kata snap kidon ki jing pensai leng ba ki social media news channel ba pero phila ban yo ngau ba ngim syam penmi ya kata ka ketin ba ila da MLA pat udon ya ka jing snau khia benong ba kani ketika im kayap jong pat ba kani ketika im kayap jong ki kun ki hajar ngakloi ban mi syakmat ban ya snok tilang bat ki ban penti kena baka hok long trai kadai ban im hang ne po kajat benriu kadai ban im hang po kai hapok ki it ki hima ngasngau ban
ai ke jing kerku kerdo bat ai ke jing kublai kerpang i handai kat haduk kini kisngi ngampat ju ya kendu MLA lani kata ke jing kenok ke jongki badai ba ngi penon kam ya ka image lani ka dur ka dar jong MLA ba paksan segi pat ba kalong ka ba bakla bat ngim pediang ya ka bukum kata bat ngi nemle hiru ya ka bukum kata bat ki pat ba bat ki lat patai kuboru ki don ya ka saki ke satar ke sabut ke babiang haba ya dei ban pensyai ya ka bukum kata dengan pensai susu sakhendiat kalong ba gitu gibriu ki bami sakmat ban penrem ya ka seng samla bat ya ka hima kidei ki dukot jong ka management board kidei ki family members ki jongki te komno kin penkesan ya ka e ga bakile ha bakila le ya ka babakala te wat la ki sngotu makna bakila le ya ka babakala te upaj ba unyu i tengkren ya ka bakum kata pat kin ngat ong ha ka jing sak penrem ha ki paj ba hari ngi na kalian jongi habang yang ya kan nongrem jong ka hok baga jing sisa ngim don kanu ke jing sngau per ngim don kanu ke jing sngau red mensim ngim don kanu ke jing sngau benyau haba pi kentho haba pi persang ban keno ba ngilong ki ba komta bat ngile komta ngim don kanu ke jing sngau per bat ka jing keno ke jong pi lei ngi danglong e ka barit hakmat kejingat lenti ke jongi ngasukwa ban keren ni kane khnang ba ki dukhat jong ka management board ki family members jong ki di ban syai bat ki di ban sotu ye kane habangi mi sakmat habangi yang ye ka nongrem ka bangi yang kalong na banta ka hok bat ka jing sisa kham tam e ba ngim kwa ba ka riti ke dustur hapo ka jat penriu leng ba ki it ki hima ki jongi in sha khliap no ngim kwa ba kata ka bor sensar hapo kejat benriu kinmi arteli dai halor katakan nongrem nakal yang jungi ngim pendam bat ka khubor ka basai ka bangin ai saki patba no sosnong kalong wat nomret mensip yang ha ka nongrem ka bapiang wat ailat ba ka jingduk ka jonga ba ka jongpi ka jingkerdu ka jonga ba ka jongpi ka jing syam lanot ka jonga ka jongpi insya rongno bat insya ya lambaklano da ki katu katne ki riusim kabu wat ailat ya kebakum kata yang akan nongrim skam halaka nongrim ublai ru undon rengkat bat nga bat pi namar ba ngim syam dei ki ejan jono habangi yang ni penti kena ya ka hok lok trai jong ki kun ki ti jongi namar kam mentoy ba pin kersan ya uba PS lani yano ki dukot lani ki rurang ba jong ka hima la pitip ba kata ka di jing mentoy simet jong u bat ka ying chou hanrei la da pisngo thu pat ba ka ne ka de jing mentoy jong ki khun ki hejar bat ki pat ba no so snong mi sakmat se balei pi don kata ka jing sngo bahaying ngabun ki bahaying ki badon ha ka liang tang ba em ka hok bat ka jing sisa ka dei ban yang om bangan yang ban defend ki bahaying habang ngayang defend ya ka hok jong pat ba om na benta jong ki hinman ki para jong ki bahaying bahasam kata kadai ka khubor bat ka kerwo ka basai bat sasisen ngakwa ban pha kan ka khubor ba ki pat ba no sosnong ki ba kersan ya ka jing singau khia namta ka hoklong trai jong ki khun ki jar jong ka hima singau pha wat nomerit masih lada kapor ka dawa kapor ka donkam ba hadu ban ong ban penti kenai ka hoklong trai jong ki khun ki hajar hab ban thap lani hab ban sak sitem hab ban sak syok sak bom pi kom ki paj ba wat nam khuslai nga kren da ka basai hang ne ka long ba ngi long kloi ban pediang ya kita ki ai baro bat ngim salia wat la da ba hab ban syong haying bendiru namar ba ngi syong halor ki daw ki nongrim ki basai om bangi syong haga jingdom bat ngi kwaru ban penken mau pi wat ka history jong jait beriu kalong ba upaim tirot sing ong kumno dangla kabayap ban ya kabalong tangkum us imrau jong ki mender dangla kabayap ban ya kabalong tang us imrau jong ki mender hawat ngingim la ban long sim namar kat kum kariti ke dustur ngim de ki jat sim tang ba dangla yangi bangin yap haying bendi ban ya kaba syakta lane bangin long merau halaga jongkari namar beling ong long merau halaga jongkari pi ka jingyale jongi kum gejat beriu ngiyale
yaki mendari tang ba nyimla sya lada uniu parari pat upersang pat ban ngoi teli ini tega jubab ka basai kalong ba ko ki kun ki hajar jong ka hima wat nomrit mensim ka ei ka bangila yang nadu ka bastang ngin yang hadu ka bakut bat ka hok long try jong pi kom ki kun ki hajar ngin yang ngin nem kan randin dalilairu bat kita gijing kenok bat gijing kento wat nom pensengap ya ki bakom kita. Namar ba kita kilong ki barit habdang gijing yat lenti gijong ni. Gijing yat lenti bat gijing yat tengku gijing syak kenok gijing syak kento ki dei ki ba kham syir khai bat ki ba kham halor syak ki wei ki benta ban ya kene ke benta. Takadau kini kim long dor ru em ban ya nujor lan ban ya penok bat kita. Te henrei habangi don gejing seo khia la gejong gejat benriu ngi don kamru bangin seo khia ban kit kli ru ya la gejong ka it ke hima namar klem ki it ki hima phimla dalilei ru ban wanra ya gejat benriu namar hapo gejat benriu lasno lang hi da ki it ki hima balada kawai ke hima hang ne po kari kasi ka ja no lane ka du no kamut bangila du no si benta jong gejat benriu ka properties jong gejat benriu tengah tharai ba kom ki kun ki hajar hang ne po kabri nyau trap kham tam ya ki kun ki hajar hapo ke himalang rin ngangat scam phim perkhat tang namta jong pi menta ka kenti hanai pi perkhat ru namta ka lawai jong ki kun ki ti ki jong pi kentang yawai nakaliang jongi ka sang sama nginom pendam ba yangi bangin syong haying bendi pha ngi bangin yap haying bendi ban ya ka bangi long mrau halaga jong kari